yakano no ka kam haba phi shim yakano ka decision kata kamut haba ki involve ki stakeholders hangne kamut ngidei bangin yakenjo ten lang rengkat bat ki wei ki stakeholders nawar hakane ki stakeholders kidei mano kidei ki passenger bat kidei ki nongnya kali tementa lada ya ki nongnya kali ki ba kamai ka kali phim kenjo phim khot phim discuss balada phim shim jingmut de na ki nongsong kamut kidei ki passenger kita baro ar kidei ki stakeholders tementa lada kini ki stakeholders baro ar kim tip ai phishule marwe phin rai ka decision te kanwara king kum kani ka jingkul mar kawanra kum kani ka confusion kani ka along a total chaos manta kumno phin sort out manta kani problem phin sort out kade da ka ba phi khot biang ikini bania shong halor kami ban discuss bat ban page de ba baro kan long ka win-win situation ya manta baro ken kamde ban chuong ba chu du nong uta yo nong tang uta kade ka situation ka banga nga suggest ka government kade ba kan long but settle in such a manner that it should be a win-win situation for everybody.